jing is nay nghi ngô miền đam sim ya u na mar u yai the hangi ki jing ker khu len ter gisni gisnam ulam yangi hap deng jing jing ma udayangi ngin raya ro ya ka kerte utrai jisu ulong bakla lo bashisha de ma u ngin bertajam haleluya you messiah day u jisu nong pen em trong khi trong na wat la kmat breu ngim yo i ya u jisu nong pen em trong ni Shau ai ngin pai ngin shakriya u kat ba jing em kam pat wa kisap kipon ba ula ai hangi shaka birthday ai ngin long kisaki ngin raya ro ya ka kerte utrai jisu ulong bakla lo bashisha de ma u ngin bertajam haleluya you messiah day u jisu long pen em trong khi trong na sinh mặt đôi ta ra nghiên tem nghiên kiến oda jing rai sur ba melong ka sharati ai kiến nhà ro you try shaka nan den trong utrai âm đan shuki jing kuslai satang jing supa jing kmen hang ta đập tăng ki jing rai satang jing supa jing kmen hang ta đập tăng ki jing rai yeng batule nen na gospel utrai gat baga jing nam me kampat wa Shisha de ma u ngin bertajam haleluya you messiah day u jisu nong pen em trong khi trong na day u jisu nong pen em trong khi trong